Haga jingle kai I League haprenga Rajasthan FC Persia ke Inter Kashi. Haba phai shang ke jingle kai baro artli ke Kynhun kia khai damar argol. Haga jingle kai Indian Super League haprengi artli ke Kynhun ke bele kai haga AFC Cup haprenga Mohon Bagan SG Persia ke Odisha FC. Haba phai shang ke jingle kai ka lok ke jingle kai ka itanat bha haga baro artli ke Kynhun kia khai damar argol. Yaki argol jong ka Odisha layo bentep dau jahu haga minit ka ba live huway bada shwaban kot ka kela step kata haga minit ka ba sau peusan plus R. Bad yaki argol jong ka Mohon Bagan SG layo bentep dau sadiku haga minit ka ba san peu pra bada shwaban kot ka jingle kai kata haga minit ka ba khandai peu plus sau. Haga jingle kai DFB Pokal round of 16 hapring ka VfB Stuttgart Persia ka Dortmund. Haba phai shakna ka jingle kai ka VfB Stuttgart kalapan kutno ya ka jingle yen ti jong ka Dortmund tang haga round of 16 hadin magalala bat Liem ka Dortmund da Argentina. Ya gini ki argol jong ka Stuttgart layo ban thiap dau goresi haga minit ka basan peu sau badu silas haga minit ba nyau peu nyau. Haga jingle kai Copa del Rey second round hapring ka Astorga Persia ka Sevilla. Haba phai shakna ka jingle kai ka Sevilla kala khori ka nam job hadin magalala ban Liem ka Astorga da Argentina. Badia gini ki argol jong ka Sevilla layo ban thep nengkong dau Ramos haga minit ka ba ar peu pra badia ka gol ka ba ar layo ban thep haga minit ka ban riu peu pra leng ba ugatoni. Haga jingle kai Premier League hapring ka Sheffield United Persia ka Liverpool. Haga ka jingle kai ka Liverpool kala khori ka nam job shabar na laying hadin magalala ban Liem ya ka Sheffield United da Argentina. Haga jingle kai hapring ka Manchester United Persia ka Chelsea. Haga ka jingle kai ka Manchester United kala khori ka nam job halaying hadin magalala ban Liem ya ka Chelsea da Arla ka way. Badia kini ki argol jong ka Manchester United layo ban thep dau mok to mine haga minit ka bakhat khandai bar haga minit ka ban riu peu khandai. Haga jingle kai hapring ka Luton Town Persia ka Arsenal. Haga ka jingle kai ka Arsenal ka lala ban Liem salit ya ka Luton Town da sau lalai. Badia ka gol penjob jong ka Arsenal layo ban thep hashwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai peu plus nyau leng bau rice. Ban leng bagan ka jing job ka Arsenal kadang bat ya ka kerdan ka baning kong haga mi ye khain point. Haga wei par ka jingle kai Premier League hapring ka Aston Villa ka bade ka Kynhun jong goalkeeper ka Argentina Persia ka Manchester City. Haba sedang jong ka jingle kai baro artli ka Kynhun kia khai klem yo pen ki jar hadu bukot ka kela step. Badai haga kela mit kata haga minit ka bah nyau peu sau ka Aston Villa ka yo ban thep ya ka gol ka baning kong haga ka jingle kai leng bau Bailey. Badai le magan ka shi gol ka Aston Villa kala la bat Liem ka Manchester City haga ka jingle kai dai wela not bad ga ka sin ka baning kong hadin shi peus nem ba ka Aston Villa kala bat Liem ka Manchester City haga jingle kai Premier League ban leng bagan ka nam rem ka Manchester City kala ha ban hiar sha ka kerdan ka basau kat ba ka Aston Villa kala kiu sha ka kerdan ka balai haga mi i khin point.